sugar nakaslem jong unongsan Hima. Sa Tylli ki Karkhana thang daw yong hakathan chalang West Khasi Hills hakasngi palay jong katayo kila sya prano haki Bor District jong ka West Khasi Hills. Laban ka daw hang ni bahado ka sngi palay jong katayo nakaliang ki Bor District kila depan penpra hado khandai Tylli ki Karkhana thang daw yong bian lani ki coke plan da ka basut Pynbthei ki atos khana jong ki te ki Karkhana markatay gajing penpra kan nang nyai peteng hagini gisngi gibanwan. Oh yeah. Yes, yes. So foggy. Very foggy. Ready?